Kani ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei merino unti walang. Kini gilang ki mar ki ba kongsan jong ka khubor mta ka stem. Kajiye kerana ka scene ka ba arling ba ka video conference apareng menteri rang badu ka ri Narendra Modi badu menteri rang badu ka Australia kalalong min kesngi. Latmuan pendap no ya ka jing siang rong ha ka surok kali na isirwat sha deng paso hapok arpau lani arpusan singi. Shen ansala ban pentri kam no ya ka jaka sumar ka bakar pang hanegrams na ka banta kinong pang cancer lani bampong. But I dorkas kinong elam shnong kridom garo syong menteri rang badu kari Narendra Modi ban pen sengawi ka jing bam shai jong ki halor ki jing temu jong ka sorkar ban pen kela ya ka 6th schedule. Hashwa ba pinya sengawi ya ka kubor ka babnya sengawi ba cha skor biang sa si seni ka ni ka jing pen bena. Ngibu ka jing kerpat kino sengap baro banya dai ledi da ka COVID-19 da ka babot kini ki South League jing ptha ki badan kam. Pendap ya ka jing IT ka dengi ki mask ya paji iwe ne iwe bat sat phaya lagi kiti ba kedur khmat man la ka por. Mentapat pinya sengawi ya ka kubor ka babnya. Kajiye kendo ekran ha ka sin ka ba arling ba ka video conference sa ke India ba ka Australia kala long mitning kesngi. Ha ka kajiye ekran menteri rang ba do ka Narendra Modi ba do Scott Morrison ba de menteri rang ba do jong ka Australia kila ekran halor bun ki jing hete ba ne trailang ha padeng kini ki artli giri na ka banta ka jing ya bhalang. Kilong let nong wan kila ban penhir man sim jai namar rathmuan pendep ia ka jing siang rong ha ka surok kali na isirwat seding pasok hapok arpho lani arpusan singi ai. Bon ba ki brio kila o di ka jing pum bat betho khendau ka surok nadu bala sedang ka jing trei ban pen bhaya ka te ka surok ka bala sedang nadu arbanai menshwa. Kinong snong ru kila pen pau ia ka jing sosat ba ki mat namar ka jing pum ka bami na ka te ka surok. Walau kontraktor ulah sendrit ha ka te ka surok kam na yarap satya na marba ki kali ki yad baro shisni katay ki surok kali ka ban penyaso ya ka shlong ba ka sor ka bathamai na jupanan kam ki kali ki bakit de ki spang ki brio man la kasni ban lecha hospital negrams uwe nek shakri sarkar ong ba ya katay ka surok ansa panhe bat yo yad arlan ki kali ya ka ba ansa pantre hapo jong ka Meghalaya Integrated Transport Project MITP. Ka Regional Cancer Center RCC ha Northeast Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrams kala poi ha karinsan ba ansala man sedang trekam no shin dang sa satang khindiat e gi jingdam kam ba lakmilanti bakan sa sedang trekam no na do unai jeli matausnem u director jong Negrams u Professor Nalin Mehta u ong ba kadang sa satang khindiat e ka kam ka badai ben pendem kum ka jingyo e ka sanat ba ka jaka sumar kala biang pura ban sedang no ya kakam. Ka United Democratic Party UDP ka bari ka sing ka bakrasyan ni ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance MDA balalam khamat na ka NPP kala maham ya ka sorkar Meghalaya bat sorkar Assam bakimbit ban pen ya pendap ya ka bakum kano ko soskolar haki hinriu na ki khat arkli ki than bay thot hau podu sam klem ka jinghun lang jong kinong song ki ba shong basa ha ki te ki jaka. Ka UDP kelakantu ya baro artali ki jela banda perkhat lang ya ki jing skau jing ki nongsong snong bapli ba kum joru ya ki we ki jingan kam ha ki jaka baya sampun ka UDP ka kentu ban shim da ka rai ka baya hon nang da baro la penong ya ka program ka ba arsi ban khni ke pang ya hitu ki brio ki baduna ha ki khot met jungki ya ka bala penong ha Chapahati 1 SSA Upper Primary School ya ketika program la penyat dak office trekam jong commissioner ba khmi kirpang ki brio ki beduna ki department ha ampati dak ji trelam ba office district social welfare officer South Garo Hills dik spang ki brio ki bedan kam jing rap kham tam e ki beduna ki department ki da poisha ketika program ba lakmi mia ki ya jinon kam juki dik start shampang ki bela don lang ha ketika program kani ko khubor ka wan nak All India Radio Shillong. Kinok malani kinong punya snong kathan brilon garo barok away hapo jang kalama Council of Nokmas kira pensu ia kajing sus ia jengki ha ka dorkas bala pha menteri rang badu kari Narendra Modi ha ka ba kila penpau ia kajing sngau artatin halor kajing temu pentamai biang ia ki kendon trekam ki bate ha ka khandet ka bahnrio jong gariti sensyari
Hakate ka dorkhas kini ngam shnong kila pensngo ba kampat dan setia ka jing imit jing lang bat ki la ka de ne ka liang jong ka sarkar jilla ni na ka liang jong ka sarkar pedeng. Ka Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTM nin kasngi kala penong ya ka general meeting hamadan malki ban shimi karai halor ka program ya ki bikin beteng biang ban dawana ka sarkar bakan kintiye ki school ad hoc baro ki badon ha kini ka jilla. Executive member jong ka FASTM uba mebon lingdo ulai thu ba ka seng kan sali panjing bet niki board punya district ban yo penong ya ka jingai rally ka bajai jai khamishwa ki khot jong ka te kan hon ki la thmu ban kit ban ya ba shadu secretariat hanrei ki sha pen singe no namar ba kim shime jingbet niki board punya district ka FASTM kala berngam ru balada ka sarkar kam le patiau ya ka jing nawa jungki hadu ka bakut jong unai liber kan penlong ya ka jing sange trekam ka ba krembo por ya ka ba kitmu ban sedang nado ka shitarik uyayong ha asam ki seng ki badan ha kaliang persya ha ki dorbar thauan jong ka jela kila mino na ka dorbar min ka sngi da ka ba keno ba menteri rang ba u persyang ban kringi ki MLA kaliang persya hashwa ka jinjit nong mikmat thamai sha ka yin dorbar thauan raja sabha baro ki MLA ki badan ha kaliang persya kila ra di ki plakat ha ka bala penpau ye ki jingdawa jongki kila dawa no lampang jong ki yin dorbar udai meri ba untuk lari kata ke jingle bamdai jong menteri rang ba banya dai ka mon ga jongki MLA berkum juru ya ka buron jong ka riti senchari hadin kom ba live minute ka jingle kerkat ha ka yin dorbar thauan ki MLA ki badan ha kaliang persya kila mi no sen sebar kam hadir menteri rang ba Himanta Biswa Sarma ula kerpat lampang ban ay ka rai bishar la menteri rang ba ula ni ban net check yin jongki MLA kalian persya bat kabit ni MU ban kro vote na ki MLA ha ka bai dei ka jingjit nong mikmat sha Rajya Sabha daga jing thmuan pen priang jing tip jing snotho ha pedeng ki nong shong shnong gri bhoi district halor ka jingdan kam bat ka jingnam kodor jong ka ya ka badan kam hadu kata kata ban kin show bat daga haga joko por ban rakhe ka World Water Day ni ka sngi bala penkripang ban perkhat ya ka ha ka parthai baro ka we ka district kam jong ka district water and sanitation mission ribhoi district kala penong daga jingat balba ka bala sedang nadu ka office jong district transport officer bat penkut hayong nong po kino isim menta ha ketika program ya pedba kila ra di lama ba ki jing tho ki babunjan ban hikai ki nong song snong horor ka jing nong kerpang ba jing ko dor jing ka ya ka bangidon kaman kin show bat ban penne pensa ya ka District Magistrate Eastern West Khasi Hills District hak hukum balapan mi hapo ka kendon shispa sau CRPC ula mana ba ambet ban penun kam ya ki bakum kino ki jat dawai hasilin ter jong ka wa khri bat ha ki wa do ki bamarjan la khangru ek jing thang ki klau bat ki jaka plang ki badan hakishnong ki bahap hapo ka than rimen ya kadai ka hukum la pentrekam daga jingthmu ban ya dai ki do baro bat ban penyeru ya ka jing singan na ka benta ki padba hashwa ban penko de ka khubor sa shi sen pat kini kilong ki mat ki ba kongsan kaji ekran ka sen ka ba arling ba ka video conference ha padeng menteri rang badu ka Narendra Modi bat menteri rang ba ka Australia ka lalong mun ka sngi la thmu pendep no e ka jing siang rong ha ka surok kali na ishirwat seding paso ha po ka arpho la ni arpusan sngi shen ansala ban pentrikam no e ka jaga sumar ka bakar pang hanegrams na ka managi nong pang cancer na ni bampong bat ai dor khas kinong alam shnong krilom garo shu menteri rang badu kari Narendra Modi ban pen sngoe ka jing mam shai juki halor ki jing thmu ju ka sarkar ban pen kala ya ka 6th schedule kat to kani ka khubor kala kot par kalawan shpin All India Radio Shillong sngo phaman apan mata se ka program ka ban bon